Hynnin ka sngi ka 28 tarik November 2020, ka shnong Nongpoh proper ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong kaba shisien shisnem, ha kaba baroh ki nongshong shnong ki la ïa mih ryntih ban pynkhuid ïa ki sawdong sawkun jong ka shnong baroh kawei. Ïa kane ka jingpynkhuid shnong la wan ban plie da ki nongmihkhmat jong ka Nongpoh constituency, kiba kynthup ïa u MLA ka constituency u Bah Mayralborn Syiem bad u MDC ka constituency u Bah Balajied Rani, ha kaba ha kane ka sngi la ïoh ruh ban plie paidbah noh ïa ki san tylli ki jingtei ha Nongpoh proper, kiba kynthup ïa ka surok approach road kaba 1 kilometer kaba la pynmang bad pyntrei da ka tnat PWD, ka approach road kaba leit sha ïing dorbar shnong, ka approach road kaba leit sha dong Lumsohphoh kaba la pyntrei da ka skim MGNREGA, bad ar tylli ki jaka bret ñiut, kawei hajan police station ba la ai sngewbha da u Bah Ashok, bad kawei pat hajan stand auto Pahamrioh ba la ai sngewbha da u Bah Denzil Rymbai. Ha kane kajuh ka sngi na ka liang kine ki arngut ki nongmihkhmat ki la ai ruh ïa ka work order, ha kaba na ka liang u MLA u la ai ar tylli ki work order, kiba kynthup ka work order na ka bynta ka fencing wall jong ka ïing dorbar shnong bad ka work order na ka bynta ban shna extend ïa ka office building jong ka dorbar shnong. Na ka liang u MDC u la ai ïa ka work order na ka bynta ban shna pynbha ïa ki footpath jong ka kyntoit Mawkapia. Bad shuh shuh na ka liang u MLA u la noh synñiang 50,000 tyngka sha ka dorbar shnong na ka bynta ban ïarap ban siew pyndep ïa ka EMI jong ka kali kit ñiut jong ka shnong. Ha kane ka sngi la ïadon lang ban sakhi ïa kane da u Executive Engineer jong ka tnat PWD, u Additional SP jong ka Ri Bhoi Police, u Sirdar jong ka Nongpoh Elaka, ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Nongpoh Block Congress Committee. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïadon ryngkat bad ka dorbar shnong Nongpoh proper. Khublei shibun ïa ka jingkhot ka jong phi. Man ka por phi ju kynmaw ïa ngi ban ïadon bynta lang bad phi ha ki sngi ba pynkhuid shnong lane ha kino kino ki por. Ngi sngewkmen shibun ba ka dorbar shnong Nongpoh proper kaba long kum ka jabieng jong ka Nongpoh town hi baroh kawei, ka dur ka dar jong ka sor Nongpoh, dei ka dorbar shnong Nongpoh proper. Ka reflect, lada phi la phi bha ma phi, ka la bha. Ka nam kaba bha jong phi, ka nam kaba bha. Lada phi leh khuid ma phi, ka la khuid. Ka dur ka dar jong ka Nongpoh, ka sor Nongpoh, ka shong hi ha ki nongshong shnong jong ka dorbar shnong Nongpoh. Baroh shi katta ju ïatrei lang na ka por sha ka por. Bad mynta ka sngi ngi ïoh ban sakhi lang ha kane ka program kaba kyrpang, haba ngi la ïoh ban ïadon bynta ban plie ïa kine ki kam pynroi hapoh ka dorbar shnong. Kaba nyngkong mynne mynstep la ïoh ban ïadon bynta ban plie ïa katei ka CC motorable road hangtei ha Lumsohphoh, kaba la pyntreikam lyngba ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Ka surok kaba itynnad phi la trei bha na ka liang jong ka shnong. Ngi tip hapoh ka dorbar shnong ka jong phi, phi la leh shibun ki kam kiba bha lyngba kane ka skim MGNREGA ha ki dong kiba pher bapher. Bad kane ka skim ka la long shisha ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta ki paidbah nongshong shnong ha ka ri India hi baroh kawei. Bad khamtam ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi la ïohi ki shnong bapher bapher ki la nang kiew, ki la nang roi na ki snem sha ki snem. Kane ka skim, ka skim job card mo, ba ngi shu ju ïakhot paidbah, ka skim 100 sngi kaba ngi ju ïatip paidbah, ka la dei shisha ka jingmyntoi. Bad ngi ai khublei ïa ka Village Employment Council ka jong phi, ka VEC, kaba peit, kaba khmih, kaba pynïaid beit. Ngi ai ka jingïaroh. To nang trei kham bha ha ki por kiba dang wan. Ka sorkar pdeng, sorkar jylla, ki ai shibun ki jingïarap lyngba jong kane ka skim. Ka don ka jingeh khyndiat ha kaba dei bad ki vendor, kaba dei bad kane ka material component kaba ki khot. Ka wages ngi ju ïoh na ka por sha ka por, kam don ka jingthut. Hynrei ka material component ka don ka jingbym da ïoh thikna than. Hynrei wat la katta ngi pyrshang ban kum nongmihkhmat ngi ïa bud dien na ka por sha ka por. Kumno ba ka material component ruh ki VEC ki dei ban ïoh biang por katba lah. Ngi la ïoh ban ïadon bynta ban plie ïa kine ki dustbin kiba long kum shi bynta na ka bynta ka jingleh khuid leh suba. Ngi ïalum lang ha kane ka step kum ka dorbar shnong na ka bynta kane ka cleaning drive. Na ka bynta ka jingleh khuid, kumno ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw, ki nala, ki rud ïing rud sem, ki kyrpong ïing bad kumta ter ter. Bad kito ki dustbin artylli kiba la noh sngewbha da ki riew shimet, kaba kynthup ïa ka longïing ka longsem jong u Bah Ashok bad ka longïing ka longsem jong u Bah Denzil Rymbai lem bad ki bahaïing bahasem ki jong ki. Ngi ai khublei kyrpang ïa ki, U Blei un nang don ryngkat na ka bynta kine ki jingsbun mynsiem ki jong ki ban noh synñiang na ka bynta ka imlang ka sahlang. Ngi la ïoh lad ban plie paidbah ïa une u surok uba 1 kilometer ïa uba la pynmang lyngba ka skim SPF ha ka snem 2018 ha ka jinglut kumba 1 klur 40 lak ïa. Ha kaba la lah ban pyndep, ngi ai khublei ïa ka PWD department, ïa ka team ka jong executive engineer, haduh u SDO, haduh ki JE, ki SA baroh. Bad kumjuh ruh ïa kitu ki arngut ki contractor kiba la trei dep, i Bah Plilat Tiewsoh bad i Kong Meghalaya Mawphniang, ki dei kiba la allot ïa kane ka tender, ki la pyndep ïa ka kam naduh nangta na GAD ban ïasoh sha jan Pampsyiem. Bad kumjuh ruh kane kaba la ïoh ban plie paidbah mynta ka sngi. Kane ka surok hangne lei kaba la sniew bha ha ki por kiba la dep, kaba bun ki nongshong shnong ki la angnud. Kum nga ong mynne, kane ka dei ka jabieng jong ka sor Nongpoh. Ba lada kane ka surok kam itynnad, kam khuid, kam long ban leit ban wan, kam i long. Dei na kata ka daw ngi la ïakhun katba lah bad mynta kane ka surok ka la long. Bad ka dorbar shnong ha ki por kiba la dep ngi la ju ïakren, la ju ong ïa ki, ïaishah kan sa long, ïaishah kan sa long. Te mynta ka sngi ka la long shisha bad phi la ïoh ban pyndonkam ïa kane ka surok. Bad ka jingkyrpad ka jong nga ïa ki nongshong shnong kiba don hangne hajan hajan jong une u surok bad kumjuh hangtei ruh, ba phin ïarap ïa ka department na ka bynta ban sumar ïa u. Ban u surok un neh ka shong ha ki nongshong shnong. Ïoh ngi pyntuid ka um jong ngi na ïing kan leit sha surok, te ka surok kan ym shan slem. Ka i jaboh, ka i kam itynnad ban peit. Ki nala katba lah ngin ïaleh ban pynrung ha ki nala ba kan ym rung ka um, kan ym shong, khamtam ha utei u surok uba ngi leh na ka metalling and black topping. Ha kumta ter ter. Kum ki nongshong shnong nga sngew ban kyntu, lada i don iba pei iba la khoh kumne kumtai, ki longïing kiba don ka lad, phin pynlut khyndiat. Kan ym eh ba ngin pynlut shi korni u shyiap bad shi korni ka simen bad i mawria tang khyndiat ban serdep itu i thliew khnang ba kan ym heh. Namar ka surok barabor tang khyndiat i pothole ki khot mo, ïa kane ka surok rong bad ïa kane ka surok simen, ka CC dhalai ruh kajuh. Khyndiat i don i thliew. Lada ngim sumar, itu suki suki nang khoh nang heh nang heh ka sniew ka surok. Te ngi donkam ka jingïatreilang, ka jingkyrpad jong nga da kaba sngewrit ïa ki nongshong shnong. Shuwa ha khmat ïing i don i thliew ba pei khyndiat, ngin ïarap ban serdep ki. Tang khyndiat, kam dei kaba lut. Kiba don ka lad, ki bym don ka lad te ngan ym ong. Mynta ïa ka dorbar shnong ruh kumjuh ban maintenance. Teng teng da lade da ka dorbar shnong khyndiat khynsoit, ha i por ba dang sdang, ha por ba dang sdang ban sniew ban mih thliew ka surok, ngin serdep na katu ka por, kam lei lei. Te kata ka dei ka jingkyrpad ka jong nga ïa phi, ngi donkam ka jingïatreilang na ka por sha ka por. Namar maintenance ïa ka surok na ka liang jong PWD department kam long kaba suk ban ïoh fund ban repair ban pynbha bad kumta ter ter. Te lada ki dorbar shnong, nga i ki don shibun ki shnong kiba la pyrshang ban leh kumta ïa ki internal road hapoh shnong ki jong ki. Ba kitu ki longïing lane ka dorbar shnong tang shu sniew khyndiat soit ki la repair noh bad ka neh ka surok ha ka por ba ka jinglut ka dang duna. Kata ka dei ka jingkyrpad. Bad ngi ngeit skhem ba ka PWD department da ka ngin sa nang pynbeit ha ki por kiba nang wan, ka dorbar shnong Nongpoh ym tang katne, ki dang don ki bynta shane shapoh. Ki ka dong lum sot ane mo. Ha, shane ruh ki dang dei ka shutdown gate, shutdown gate, shop gate, lehse ki dang don ki bynta kiba ngi dang hap ban ïatrei ryngkat ryngkat ban pynïoh ïa ki surok kiba bha ban pynsuk ïa ki nongshong shnong. Kum u nongmihkhmat ngi la pyrshang ki sienjam ha kine ki ar snem shiteng kiba la leit, bad ha ki snem kiba nang wan ruh ngi nang peit ryngkat ryngkat bad ka dorbar shnong bad ka PWD department kumno ban ïoh ïa ki surok kiba bha ha kiwei de ki bynta, namar ka shnong Nongpoh de ka shnong kaba la heh. Te suki suki ngin ïaleh katba lah ban bud dien na ka bynta kane. Bad kaba saw ba ngi la ïoh, ba san ba ngi ïoh ban plie ïa kane ka bynta, baroh shi katto ngi i ka madan basketball ka la don. Kane ka surok hangne ka long kaba ka khyndew, ka kti bad ka kam itynnad. Te mynta la ïoh ban leh bha kaba ngi sa pynmang na ka liang jong nga, na ka liang jong SRWP scheme, na ka bynta kane ha ki por ki ban wan. Ha kiwei kiwei ki jingdonkam ngi sngewthuh hapoh ka dorbar shnong ki don shibun ki jingdonkam kiba ngi ju bud dien na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ka jong nga ïa ka dorbar shnong ka long ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat ha ki por ki ban wan, ka executive committee bad ki paidbah nongshong shnong ruh ba phin ai ka jingshaniah ïa ki nongïalam shnong ki jong phi ba ngin lah ban bud dien ïa ki jingdonkam bapher bapher kiba don hapoh ka shnong ka jong phi. San tylli ka jing inaugurate ban plie ïa ki kam pynroi hapoh jong ka shnong. Ngam pat ju mad koit ïa kum kane ka sngi. Te hynrei mynta ka sngi nga ïoh mad haduh san tylli ban plie ïa ki kam pynroi hapoh jong ka shnong Nongpoh proper. Kane ka pyni ïa ka jingjop kum ka dorbar shnong hi baroh kawei bad kum ka shnong hi baroh kawei. Nangta ka long ruh ka jingpyni ba ka executive member bad phi kum ka shnong ka thaw hi baroh kawei phi long ki briew kiba pyrshang ban trei na ka bynta ka roi ka par jong ka shnong ka thaw, ban pyndonkam hok ïa ki skim kiba wan na ki department kiba pher kiba pher, na ki lad jingïarap kiba pher kiba pher. Namar kata ka daw ngi sakhi lang mynta ka sngi ïa kaba ngi la lah ban plie haduh san tylli ki jingkam pynroi kiba thymmai hapoh jong ka shnong Nongpoh proper mynta ka sngi. Naduh mynne mynstep ngi la ïoh ban plie ïa katei ka surok hapoh Lumsohphoh, kaba la pyntrei da ka dorbar shnong lyngba ka NREGS. Nangta ngi la ïoh ban plie ïa ar tylli ki dustbin. Nangta ngi la ïoh ban plie ïa kane ka surok kaba la dep ban batai mynne. Mynta bad ngi ïoh ban plie ïa kane ka jingpynitynnad ïa kane ka dorbar hall jong phi hangne ha kaba rung shane shapoh dorbar hall. Namar kata nga na ka liang ka jong nga nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kaba na ka liang jong ka dorbar shnong ka la lah ban pyndonkam hok ïa ki skim kiba wan na ki department kiba pher pher na bad na kiwei kiwei ki lad jingïarap. Ngi i ruh ïa ka jingïakitkhlieh lang jong ki longïing lane ki dkhot hapoh jong ka Nongpoh area. I Bah Ashok i la dep ban ai katei kawei ka dustbin hangtei hapoh Janthanat. Nangta na ka liang jong ka u Bah Rymbai hangne ngi i kawei ka dustbin kaba la ai hangne hajan jaka ba ki ïeng kine ki stand auto ban wanrah ïa ka khuid ka suba kum shi bynta ban ïasnoh kti lang bad ka dorbar shnong. Ka long kaei kaei kaba ai mynsiem lang ïa ngi ruh kum ki paidbah nongshong shnong ha kaba ngin don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ki kam shnong ki kam thaw. Lada ngim don ïa ka jingkitkhlieh na lade shimet shimet, ka dorbar shnong kan ym mon lah ban wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba. Namar kata ka donkam ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong ba ngin don lang ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ki jingkhuid ki jingsuba bad kiwei kiwei ruh ki kam kiba ïadei bad ka dorbar shnong. Khamtam eh ïa kine ki development kaba ngi la ïoh hapoh ki shnong ki thaw ki jong ngi, ba ngin don lang ïa ka jingkitkhlieh, ba ngin ri, ba ngin sumar ïa ki, khnang ba ki lah ban ai ka jingmyntoi lashai lashisngi katba ngin nang lah ban pyndonkam ïa ki.